Hangani ke por kementang ngidon i kong IT lut idon ben yathu ya ke ke bu try udah le ke jim ke jong i manga sngo gani ke por in ai ke por jong i kendiat ban ngap ya ke bu try udah le ha ke jim ke jong i kong IT lut manga ngi ke jing pla gani ke por ke menta kan dolong ke jingker ku ya pi we baro ipidang so bhai fi ke channel jong ke PotterNet Gospel Media Ministries bu try nang ker ku fi kat ba pinang ngap ya ke jing pla tungin ai ke por jungi kendiat akan ke por menta Kakerteng jonga kalongkong ai tilulin walang ta nengkong ke burom baka jingero jingu nga ai strai ublei bakpa jingi babneng to an yatho shapang jing long jonga nadu bangdang rin ngajudon habdang jing sitom imei ong nadu bangdang don south snam karta pangayo jing sitom pangklong snam to hooj nadu kita gipor nglalik sim dawai keleng-keleng hendring sim layo ke jing penkhia ka banang mi kisngi kipor kisnam kinang yat kumta shikumta hendrei ngim sim layo ke jing penkhia padhadu banglahak bandi ke jaka pengin yo ban lek pak sumar hendrei dei haus nam ar hajar khat san pangalik sim dawai no na Nongkhryiem hendrei hakata kapor padde kasimpor hadu si benai bengin yo pisa bengin lek ban pak sumar nambar ki ong bihaban sna yo toklong snam hendrei de kajing isnei blai hakata kapor beng lalej ublai lo don rengkat bat ndak lara spoh kamera padde ki doktor ki ong ba hadien ketukan digenta kila syamba utau ha toklong snam jenga ulong normal tang ong trai ngai ngo yame bam lapen khia enga to hadien ketukan nipat ndak lara na saka sopok awon kisia tho iki khun bakalong normal bat kum la shai kasngi padde ngi sayo ban mi na nang ta bing li phai no shijing to nda hadin nang ta pat ngklem su tho ya ka ai bu trai kwa nanga bangan bangan yai ket kum pelenti jong u andlan poi shijing padde hadin kat to kat ni banai kawan sakawi pat kajing sitom bang haban weng ni oplakhun ta kata por nampat su tho bhai ka ai bu trai kwa nanga ta hadien kat to kat ni pat biang ladap ban weng plakhun kawan biang sakajing sitom ki skor baki mi ksut ki skor bar arliang ta teng la perkhat mai mat kadai bangam kan mau yo trai mat bangan duai bangan ai tilut hau trai tang hadien kat to kat ni pat iklat sa imei hak tak jing klat jong imei pat de tang hadien arsngi bala dap ban pen khoi ye i kawan biang ka jing stom trai hakamet ka jonga ta ki khun pat de lakit no shapo mai rang ban le sim dawai nat ki doktor ta ka por doktor la kli per thau la ngo ken balai bakal tak sadam klas kun dek kun hek bet bom la ban am la hadien ka to kat ne pat ngaso bakawan be ka jing sawa ki skor ka jonga tik machine haka por bi thia imei po ICU ton ladap nang tapat ding layok dawai ngelali phain shaying la po haying la kwa ban thia ngatang shu thia pat de kawan bi kasur baong imei jong phishano kata kajing tieng ka bom la ban ong hendrei ka jing pasiaw ka jong blai hawe khun sinrang baar lashim ka bible la pun pule usapan duai hadin nang tapat usapan kedop ya ta bible aksadam baka mesim jonga kas khamsok kasenang kham yo bor tanado kata pat de ngasutho baka dei ka bor ka jong blai bakwa nanga kumno bangan sakri utrai bakumno kan pulut por banduai sutrai kumta kat banang mi kisngi ngasngau bangan kham yo bor nganang kham yo bor badai ha do arah jar khat pra bangan la kham su klan bangan shongan ya yin yang ngalakwa ban pliet yo phun kan an la pli ka phun hakata por kami ka jingkran jong i pastor bantai banang ni na po PotterNet Gospel Media Ministry bakran shphang ka jing penkhia ba phim dei ban khuslai fi de ban ngai be shotrai jisu kumta kam siam jong ka slei ka dap kan nga perkhat angta ani kan ni ka jingkran ka kran be shphang jonga ta angta ru perkhat angta ong trai ai bor nga
ai bor trai pen kia no enga ken trai Yesu kan ka por ta kum taru kat banang mi ki sngi man la ka sngi ngakan mau ba ik te ken tien pat ngak pli ba ik phun man la ka step mal ka miet ngasham ba ik jing kran jing pastor ngasgo ba kran ba yanga ngasgo ba thau ba ik jing em go jonga kum ta trai ngong aduai shame bangan ai ti no shame ken ku pa dei haka sautare jong banai me arjar khat pra bangsa ai ti ni yala de shotrai bana du ka tahi ka sngi ngasgo baka min siam jonga khamsok khamyo ik jing tengen badai ndanang tapat de habang ape I khubor step ngasngo baka longkum ka jing bam ka bapan kedang he kam siam ka jonga baro shisngi habang atre ki e ru ngam jukun mau shuh ki e ho ngai skam bikini ki e baro ki de ka plan ka jong ublei ka jing im jonga kum no bangan pai sutrai kum dang ka sutho sutrai wala pedeng te ka jing ele ki babuan kan nadu ka por bang dang khna mo bang shushi tom bet kum ta man la sngi mala por ngada khlain sta yo ngala khlain kum ta ka ban king ta ka jing pang jing stom ha ka jing im jonga henry kat banang ya ki sngi ki por ki banai ki snem poi hau arhajar arpu ar baikren pastor yang bakan don ka jing seng healing festival hapo madan pulu wan ban mat ki bapang ki bastom ki badon ka jingkit ki bakhia ba utrai pun khia ba ublain pun khia ip kum ta da kam siam ka jing kemen da kam siam ka jing la kloi balando kan point ta ka sngi bangan yo ban wan bangan mat shai jing pun khia badai ha bakum kata ka por lami ka sngi sunday bang lewan lang baki khun watang shupoi to jaka balang jaseng kat no kam sim ka kende ka khluj kat no kam sim ka dap ka shle ngayam hang ta ngaduai shutrai ngang butrai pun khia no yang ngane ka ding jing pang jing stom ka balaban ki bun phun posnam hado bang la so kordet bun teng teng ha baklawan ta jing stom ngam tip shuh ya ka sngi ka miet ngi shuh thia bai don pa de teng teng bas ngo kum bang la shu sedien hajrong ya de bas ngo ba kan kut nak musim rei utrai pade ubla isen ai kum kata kapor ula le ki kambah nga ta po ka jinga seng healing festival hausnam arajar arpuar deh khat pratarik jinga season de bad hakpor ke balang jinga seng arsin ndang la le ban IT sakmat lada banduai lada ban penduai pastor bante ngasngo bang lalong lai luit bandang nami nang taru ngasngo bakti jingkit bakhia baro kim don shuh nglasting lut kamet kaphat nglasngo kum ko to khna ka ba mare ka ba masti shani shatai pat kum ta ngai skam baki ai baro ki dei da ka bor ka jong ublai namar kwa nga kumno bangan em ta ka jing em ka batmai bangan IT shutrai kum baka ktien ka jong trai mo kal karan ka ong ba phinwat sho ka hima jong blai te ki ai baro on sai lang tam happy kum ta ngai skam bangi kum ki breu ngi wat shwe kata ka hima ka jong blai te ublem sa ai te ki ai baro pan ngai skam te ki ai baro ki dei da ka bor ka jong blai pan ngai skam ro trai jisu da ka sanam jong u la tap yak shakri ka jong me nadu khli du jat pangala lai shisha na te ka jing pang jing stom baro pangada ngai skam ro ki ba pet ki ba yo I ka ka por kum ju ngai skam ba kin pai shu trai kin wat shwe khmat jong u kum bawla le nga bakin yo amat ka jing pen khia kum ta ka burom bat ka jing yaro ngi ai shutrai amen ngai kini ka jing plaga long ka jing khu ye pi we baro ha kini ka por ka bomenta bang ngai yai ne yai ap ngai outrai ya ka ei ka bo don ban le ka chi im ka jong fi ba de ka ei ka bo la ban le tading tam la dau play le ekiwe la pi ngai chisha unle ia pir kumju namaru ne jisu ubangi shakri umde jisu tangha ka kerteng ude jisu ru ubade shisha ngine dua ngine ka pormenta uble nang kerkhui fi ki pang bistamru pila anbo i khti ke jong fi ta jaka pishitam ngai bo train pen kia fi hangine ka por ka momenta to ngine dua train ka por ngai ngo ime ko pa bang yo ban yo sngo ni ka jing plan ai ti lot ko try men ka khu me ko pa yang ni khon jeme kum jo try ngi lang baro ki bada ni por ki besngap ru bal ki besha score yang ni jing pla and why try men khu ki khon ki jong me bang ni jing pang jing stam bo jing dum jing te jing khom baro
kini gi bor ko kena try gi penish tambay nga pendekut hagani ga sngi haga kertengu jisu begini gi jingpang kina mla shu ban sno waga met ke jong pi kini gi jing le baro ki bawan ga bor jingdom kina mla shu ban le halor ge jing ge jong pi pagada dua nga de ku pi haga kerteng ke badan bor tam ke jong Jesus Christ ba fi long gi breu ke ba ko ba khia ban do mda ga sngi fini i ga kambah ge jong try fin long she gi breu ke ba light lot na ge jingpang jistam par si shala pendekut ene ke sngi bal ka lingkor ke jong ke jingpang la pendekut la pen ke dia haga kerteng u jisu bada ke jingpen slek ke jong men sim ko pilong kia pilong klan pilong shi gibril ki badap do men sim ko ke dua nge ke ku si sha pi long ke daur ke jing ke ku pi diang ke jingpen kia pi diang ke bor ke jong trai haga ne ke por kerteng jong jisu amen but amen trai nge ku pi ngai unang ai bor pi pangai u pinang yai da ke jingai Beli jing so long kat pi in second do biang le shai ke sngi. Ko beli shibun. Amen.